Kajing kublay pi baro limba ni ka step. Ngai kublay ya ka jaseng samla jong ka KGP sinat sep ngi kabla penyo ingi ya ka nega benta. Limba ka devotion ka jong ka bangi juyo man la ka step. Limba ka YouTube channel ka jong ka. Ublay un kirku ingi ha ka nega devotion ya bangin ma di ka jing ay ba di ka jing kirku ka jong ublay. Ngawan rauru ka jing kublay nagayeng ka sem ka jingi but ngits kem kani kapang limba ni ka step kalong ka jing kirku lang yengi baro. Kapang limba ni ka step ya ka bangi labo ya ka bangin yo bani pelu jingmut lang ha ka ni ka step kalong wat yo tia Henry Sharai but long adakar. Kabang labo ya ka nongrim ka jong ka kalong nishti kabani kong teslini kalonang kabasan kadakot kabanriu kikin tien kib ong kumni kumta tia tungin am yo tia kum kita kiwei Henry tungin Sharai but ngin long adakar shabngin ya chakmat tungin ilang hublay hajing duai kukpa ji babning ngi aingu imi limbani ka step ya gamingi yo banwa de ka khamat ka jong me but bingin ya ka da ka jing ai blay ka jong me kumta tu ya lam yingi but kijimut kijing perkat kijingi minang la banyat da kabor shimami ngi kumangilong na bajomi long khima kabo buramru halakata amen kakentin wan kathau ya kijing adong ni kijing maham bamday banle but haba ong wat yo tia Henry Sharai balong adakar ngi perkat ba kijing yo tia kadai kaba ai bor yingi padu bleiru labo ya kamit ya bangin yo tia khnang ba ngila ban khipat ha ka wei ka step ban ngit scam ba ling ba kamit ka bra litno ngila yo ya kala ya ka ban yo tia sukanjai bat ban khipat ling ba ka ni ka step kumda ngin pen kani ka kentin wan bun sien la jupnan kam ha ka ktin ga jong blei ngila ban shem no Joshua galanong benikong gar kot kap khandai kaong wat tiang lemni wat kyo kaba hukum yengi bangim dei banle kaong wan nang ta shushu Philippi galanong gab saw gar kot kaban reu ko ang wat kuslai ki e ru ha ga jing em ga jingi gi breu ngim la lat ni gi jing kuslai Henry hukum kaktin ga jong blei wan nang ta shushu wakta wat mat wat ba ong kaktin ga jong blei limba ka shtish nang kolesai kalanong ga belai ka dokhat ka bar huwei kumjuru ki kimi ki kpa ya lagi jong ki khun ki ju ong e ki wat le ka ni wat le ka tai la ni ye ki khun ret ki ju ong o ju yo thia mo pat de ka por bam ap shipang ngine bam shwa basathia bat kumta teter kani ka kentin wan kari ka kentin ka ba ai jing hukum lani ka badon ya ka adong ka kentin Sharai pan kamun ban sumar ye ki e khnang ban penhe pensan lagalong ye ka do ka jingi lagalong ye ka mensim ka jingi ngi Sharai kikimi kikpa ki Sharai ya ka do jongki khon ki jongki ban pen he pen san ni ki ban ai bam ai di ki ban kum juru ban pen long ye ki kita ki lawe jong ka yeng ka sem ka jongki ban haba ong Sharai pat ya la ka jong ka mensim kalong man pen he pen san ya ka jinget ka jongi ban ka kentin adkar pat kamun ban pikir ban khmi baha ya ka no ka bangi le ne ya kanu ka bangi thmu balle ngi long ki brio ki basngau tho bhai ki e ban ngi long ki bakhan adkar hala ka jong ga jing em ga jungi bat ka ni ka jing khan adkar ka wan ra ya ki e ka ba bha bala da ngim long ki ba adkar ya la ka jong ga jing em nginum la lanu ru bangin sngow to ya ka ka bangi de banle kum tangin phai pat shakabenta jong kani ka phang wat yo thia Henry Sharai balong adkar
daga bangi keli ning kong shwa ya ka wai pat ka jingkeli ka bangila ban keli galong balai ngim dei ban yo thia balai bangim dei ban yo thia ka baning kong ha ga jinglong man siem ga jingi ngi yo thia but om tang ga jing yo thia jang ka do ka bangla pan pau manesh khamat henrei ha ga jinglong man siem pa ka ni ka jing ong wat yo thia ka kham thau ya ka jing yo thia ba kan jam siem ga jingi namar balai ngim de ban yo thia ka baning kong galong daba kini kisngi ki long gi bisniu Ephesus san khat san bat khat riu daba kini kisngi ki long gi bisniu habangi pet ngiyat ngiyeng sharum shaneng ha ka jing ya lenti ga jingi ga ba man na kisngi ko ki parlok ba yet ngit scam ngi ji ite dala ki jong ki khman ngi yo sngo dala ki jong ki skor begini ki sngi ki long shisha ki besniu omdan ka jingkermen ha ka jing ya lenti ka jingi ka man la ka sngi ngi phai shikadiang ngi i ki jing sniu ngi phai shikaman ru ngi i ki jing sniu ngi yo sngo ye ki jing le mar kanti om tang ki hima ye ki hima henrei ka bashakai hakini ki sngi ki besniu kolong ka jing le mar kanti haki yeng ki sem ki jingi imei ipa lani ki kimi ki kpa ye la ki jong ki khon ye la ki jong ki kimi ki kpa shiparang ye kni bor but kini ki jinglong basniu hakini ki sngi ki ye jana ka we ka por ba ka we ka por henrei kum ki khon ki jong ble ki para mansiem ki bakodor wat sha ti bangin yo thiano hata ka jing em bakin jaman siem ga jingi yo bangiru ngi shu hun hagita gi jingi i gi jingi ya gi jinglong jakani ka prathais ngi ga bangi em menta ngi hun hagita ban shu ang oh baka prathai kalas niu kala biang no tangkata henringan ong yipi baka prathai kasniu namar bangi yo thiano haga jinglong jing em bakin jaman siem ka jangi ngi sngo baka jangi kala biang labiang manga labiang bet henry ngim perkhat pat yeki wei namar ong gaktin ga jong blei begini gisngi ki long gi besniu bat habaka sniu kam kta tangi ki wei kakta ru ya ka jinglong jing em ka jangi shimet la shimet komta lingba kani ga benta tungin sngo tho begini gisngi ki long gi besniu komta kamde yingi bengin yo thia kabenta ka baar pat kalong na bangim tep lanu unwan utrai da shisha omdan manu bala ban batai ya kata ga jingwan asien ga jong utrai haba kli yekinong yalam hagi balang gi jingi lani ginong yalam hagi nyam gi ba pher ki badan ga jinget hada ublei ujongi omdan manu da shisha ban tep lanu kata ka jingwan ka jong utrai don le si gi ban ong unwan le shai namar gi jing snio palat jong kini gi sngi don gi bale si gi ban ong ula janwan nei omdan manu batikna ya kata ka jingwan ka jong utrai henry ong ka tin ka jong blei limba gospel markas kalanong ka khat lai ka khat ba arfu ar ter bat gumju ru gospel Matthias kalanong ka ba arfu saw ka khat ka balai phunriu ter baka pentikna ba utrai unsawan kumta kadon kam yingi ya bangin sngo tho yeladi bangin am yo thia namar ba lada uwan utrai shibet yo bangi ngirang yo thia no hata ka jingkan oi jakani ka prathai tip ayute ka banja yangi tip ayute ka banlong yangi namar ngirang yo thia lingai ngim tip ka e ka bajia ngirang yo thia agi jing thia gi jingi ngim tip ka e ka blalong kumta ong gaktien ka jong blai ngim dei ban yo thia na bang ngim tip lanu unwan utrai ngila yai bangila pet balai ngim dei ban yo thia
ringin phai pat shaka wei ka benta ka bangin kli kumnu ngin le bangin om yo thia kumnu ngin le bangin om yo thia ladangi phai shaka do ka jungi bangin om yo thia ngi persangi ki babon gilat lada shubo menta ngidan kam kum kinong puli gidan kam ban krekot kipin bernyai la dia ki di da ka ki le kum ne bat kum tai ban om yo thia bat ki persang da ki bon ki lat bat ki bor bakin om yo thia namar bikidan kam ya ka ban krekot lani lada ye ki long ki nong tray hagi por baki bon kam hagi jing tray ki jong ki hagi por bagi de ban pendap ye shipon ki kam haga jing tray ki jong ki persang kum ne bat kum tai ya ban pendap ya ban le ban pen mat ya la de ban om yo thia henry la dingi phai pat shaga jing em bakan jaman sim ga jongi kumnu kan ngin le bangin om yo thia ka bening kong ka bangila ban phai ka long ngide ban don ka bor halor la de la dingi phai shigishti shikinong galatia galarong ka basan ka khot ka ba ar hangtu ki kran shapang so man sim but wain so man sim kalong ka bor halor la dia mental ada manga bat mangi ngidan ya ka bor halor la dia ya ka bangin khmi ya ka bangin pet bat bangin nong ki ba adkar bat bangin sharai ya la ka jong ka jing em ka jongi nginom yo thia da le ru em banginom sha ru ban sha kan oi ka jing long man sim ka jongi namar bangi ngidan ya ka bor halor la dia bat ka ni ka bor halor la dia ka yarap shisha yangi banginom yo thia haga jing em bakan jaman sim ka jongi ngin long gi ba pet perman ngin long gi ba ngau tho ngin long gi ba sharai ya la dia but katahi kan kershan yangi bangin le kumno banginom yo thia kabaar ngin bod ikinuksa ujisu ngin bod ikinuksa ujisu haba udan haga nigas la perthai but haba uya ya ka ministry ga jong ui kai yangi shibon ki bangi de ban le haga jing em ga jongi ka ba man la kasngi ot ngatip da shisha kalong ka ba bangin le lut igita baro ki ba ujisu ule lani ngin persang lut ya baro ki ba u lahi kai yangi henry ka bangi ngin pet pat naga jinglong jing em ga jong kalong ya ka ba ngin khmi ya ki nuksa ba bha ki jong ke ba u it u dam diap ban duai tat hadu bakas ep ka jong kami kong kasnam hadu kata kam de ka ba kershan ya ka bor ka jong bat ka ba pelong yu nom yo thia ha ka jing em ba kan jam sim komta kalong yangi ru in bo de ka nuksa ka jong ya ka bangin ya ka bangin em ha ka jing em ka jong i ba man la ka si ka balai ya dai la de na gi jing kwa brai jong ka do dan shibon gi jing kwa brai jong ka do badan shibon baka perthai ka terwai yangi ha ka jing em ka jong i ba man la ka si kadai yanga ba yangi bangin ya la dai ya la de nagini gi jing kwa brai jong ka do namala dangi penhun ha gi jing kwa brai gi jong i ban penhun ya ka do ka jong i ngin yo thia ha ka jing em ba ka jam sim ka jong i ngidei ban don ka jing mut jing perkhat ka ba khut bat ka ba khlan ngidei ban don ka jing mut ka jing perkhat ka ba khut bat ka ba khlan bat ka ni kan yarap yangi namala da ka khlan ka jing mut ka jing perkhat ka jong i ngin la ban ye le ya kita ki bor jong ubaman bat ki bor jong ka jing penshai ha ka jing em ka jong i bala dingi khlan ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong i bala dingi khut ha ka jing mut ka jing perkhat ka jong i kata kan yarap yangi banginom yo thia ha ka jing em ba kan jam sim kumta limba ka ni ka step limba kini ki artli ki benta ki bangila phai balai ngimde ban yo thia bat kumnu ngin le banginom yo thia ka khat yingi ya bangin long kita ki khun ki jong ublei ki bangin om yo thia bat bangin long da shisha kita ki khun ki jong ublei
ki bayai ne bat bangin long shisha kita ki para mensiem ki bakodor ki ban kershan ya ka jing ai ka jang oblay kumta kani ka step ka khot ingi what yo thia henry longshar adkar bat sharai kum ka jing pun kut limba kani ka step ka khot ingi kani ka jing kren ka ai ingi ya ka mensiem ka bangi ngin long kita ki brio ki ba mensiem ya ban sharai bat ban long adkar hakil yang baro bat haki eki baro ublay nang tak buram jing amen tingi dwai kok pa jingi babling ya ingo ime atrai ya ki jingker khu limba ni ka step ya ga bangi yo limba ka ni ka por but ai ke ege bala bet limba ni ka por kalong te try yengi ngin yat da ka bor ba bangin yat da ka jing ai belai ka jami sngaw atrai ki jingker pat ka jingi but ai ke ege bala bet kan ha ba gi mensim bagin yo you say so ba de mensim hamingi shania hamingi IT map jimam hok jingi na bagi baro pang tin jesu amen